Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka briu nyotar. Ki runar batrim jong Lawrence Bishnoi ki lapha biang ya jing berngem ban penyap no yo Salman Khan ubadi aktor bapau jong ka Bollywood ndai lada jia ba ukwa ban like na ka jing sha penyap udai ban siu no marmar ya ka san klor tengka ban ya khoj no ya ka tai ka jing thmu ban penyap ka bala thmu la slemha da ka tai ka kan hon ki tai ki runar ka tai ka kan hon ka lapha message sha ki polit penyat kali ha Mumbai bat la kren shairu bala da Salman siu no ya ka tai ka pisa kumta kilaong baka jingyap jong ulay kan long ka ba kham trim palat ban ya ka ba kila penyap yo baba sidiki ubade menteri barim jong ka sarkar Maharashtra baru parlok bayajan baru Salman Khan lada Salman ukwa bandang im bat ban pen kut no ya ka jingya kan at baru Lawrence Bishnoi kumta un hab ban siu san klor tengka umdai ban shim sting ya kan ka jing dawa namar baka jingyap jong Salman Khan kan kham trim khshibon ban ya ka ba uyap u baba sidiki om ka jing tho la ban pen kan mau ba u baba sidiki ndre phun re snam karta u bade u he du jong ka seng NCP bar u baya jan ba baru Salman Khan ula sha siat yap ha ka khat artri jong risau ha khamat ka office jong u khun jong u zishan sidiki ha bandra Mumbai hadu menta kila dan sangut ki bala sha kem u shubham longkar u dei u wei na ki badan kti ha ka te ka kam runar ukam bakate ka jing penyap kadai ka bala dan benta daki runar jong Lawrence Bishnoi